bat ka benta na ka tien ka jong belai kabangadon ya kabanwan ra apdeng jong phu ka kubor hagene ka por galong na ka shiti shaki Efesos ka lenong ka basan ka dikot ka bakat sao ki kentin ki ba ongkom ne nabakum ta uong to ki jot me ubayotia bat to mi na ki bayap te ukres on pensyai habe Toki jod me ubayotia batom mi nagibayap teu kres un pensyai me kane kalong ka kubor ka baublay ula bu bat ula ay hanga bangan wan ra habdeng jompi ki para banget hagane ka balang hangne hawa lakiat kane ka siti ka bau pol ula tho syagi Kristan gibadon ha kan nongba Efesos kan nongba Efesos kade kan nongba gabahe gabayar kan nongba Efesos kade kan nongba gabaki briu gi khle hangta kade kan nongba gabadon nam namar ka jing don jong kata ka temple jong ka belai thau diana Bat namar kata kadau ki pril na kleng ki jaka ki poi she Efesos ki trei ki ta ki kamai ka ji bat donro ki balet ban petkai ya ki jing itenat jong kata ka temple jong ka belai tau diana man la kasngi ki pril na kleng ki jaka ki wan she kane kanong ba Efesos nganget bakam daya perthan na ganong ba shalong hagini gisngi ki ba menta kam daya perthan na gini gitan ki ba ngiyad lenti nang ne shasmit terter kumto ngiyo iya ka jing bon jong ki briu na keleng ki jaka iya ka ban wan ban peka iya ka jing itenat jong gane ka ri ka ba iet ka jongi ti hang ne he Efesos namar kata kini ki Kristan ki ba don he Efesos kia trei kia kta kia kamai kia kaji kalong galat ya ki bagin yo ya kaban trei ban kta ban kamai kaji lengba kajing wan jong ki briu na keleng ki jaka ki yo ya kaban bu ki dukan ki yo ya kaban di ki jing di bat ki wei ki jing trei ki ba per haga jing shisha ublai ulakerku ya ki Kristan Efesos lengba kita ki jing trei jing kta ajongki haga jing shisha ublai ulakerku ya ki makin laban yo ya ka kamai gaji ga bakambiang henrei penban kile ki ai baro kila ya lamba kala ya ka jing em ka jongki ngasukwa ban ya thu lengkot banam Islam laya lamba kala penban ya ka jing em jongki haga bagi babun ki Kristan ki badon hangta kilakum kamai dakarukom kabom ya dei bat gamon ka jong belai kabom ya habdur bat ka jinglong Kristan ki don ro ki bala klet yo belai ki don ro ki bala penlut ya kapor tang ban ya kamai spa ki don ro ki bala ya penlut ya kapor tang ya kaban ya be ya ki jings ngobha ki badon hangta Efesos bat kawe ika bakam ishar kai shushu kalong haba pet bha ya ka jinglong jingman jong gane ganong ba haba pet bha ya ka jinglong jingman jong ki Kristan ki badon hang ne haga balang Efesos bagi ne ki Kristan kas dangro sagata ka jing yo thia lengai haga jinglong ka jing em ka baken jaman sem namar kata ka jing em sok ka jing em san namar kata ka jing bet ka jing beang namar kata ka jing dap kerhai namar kata ka jing em ka bakum kata gilas dang ya gaban yo thia lengai bat gilas sha kenoi hagi babon jaj ki jong kan ka partai kade kabala penlong ya upol baun tho ya kene ka siti ban pen kan mau ya ginong Efesos baki dei kem bakum ki kon Kristan kem dei ban em ka jingem ka papen ya khle ya lade lade ka papen ya srem rengkat bat kene ka pertai bakum ki kon ki jong blai ki bala seus ba ga jong blai ken kan mau ban yet ya la ka jong ka jingem yo kum no
baka jing it ke jongki yo blay yo bagalaman pejak no bat galana dai tha no bat gila sedang ban jengai no blay haka kitab jing penpau hakitu ki shithi ki khubor syaki hanyau teli ki balang la tho ya ka balang Efesos bat hakatu ka balang Efesos haka jing penpau lenong baar ngi pule baka khubor ka basyai ka jong belai bau ai ya ka balang Efesos kalong baka jing it baka balang Efesos kala ino ya ka jing it ka benengkong ho jim sham lale kano ka pop ka bashir kai ho jim sham lale kano ka kam ka bashir kai henrei hapo halaka donot ka jing it yo blai kalas dang ya kaban pejano ka jing it yo blai kalas dang bandukno ka jing it yo blai kalas dang ya kaban blatno aga jing em ka jongki padang ne namar kata kini ki kentien ki bangalapan pule naba kumta uong ublei uong yang abad ya fi to ki George me ubayotia bato mi nagi bayap te ukres un pensyaya me kini ki kentien jong ka jing khot ka jong blei bau khot yang abad fi syaka jengkan det benreu bau khot yang abad fi bangin yen no nakata ka jinglong ga basya kan oi bangin pai sho bangin penbet ya la ka jong ka jingem ngan wan ra ha ga ka dor kanang bangin kam sngoto bat bangin kam syai ba ka baneng kong ga bangadon ban wan ra ka longkom ne kajing yo thia lengai jong ki banget haga jing em ka bakan jaman sim haga balang Efesos kabam ya peru naga jing long jong ki Kristan hagi balang ki baper bat lese hangne haga balang wa lakiat don ki Kristan lane don na pedeng jong pi ki balayo thia lengai haga jing long haga jing em kabakan jaman sim ho haga baya dei bat ga jing em kabakan jado pi pet mat ba pi ki thia dang step nang ta pi mare shagi lom ki wa pi lek shigi bri pi lek shigi jing trei jing ta o ki badai ban lek shayau shahat ki lek shayau shahat ki badai ban lek skol ki lek skol haga jing em kabakan jado ngi apet mat ba o ngi abiang lot na dong shadong ngi tip ngi snow tho ngi shai ba henrei yo bakum no hang ne hapdeng jompi don ki Kristan haga balang ki balayo tiano haga jingem kabakan jaman sim bat ka jing yo tia kabun jaj don na preng jompi lese kabas no si kalong bapi yo tia lengai haga jing ya le persya yo ublai haga jing bom ko ngo ya ublai haga jing le bob persya ya ublai penban haga bakum kata haga jing em pio thia lengai rengkat bat gane ka partai don na preng jom pi le se haga jing di ga jing bam don na preng jom pi haga jing buat don na preng jom pi haga jing em ga batala haga baya be ya gane ka partai pila yo thia lengai haga jing long ga jing em bakan jaban se ngikan mau yo Jona ubalong ubriu haga ba ublay ulakat kerpang yo ban lek syata syaninebe namar ba ganong ba ninebe kalong ganong ba gabadap de gajing baman ublay ulakat yo Jona ban lek syaninebe ban yalap ya ka kubor jong gajing kala gabamot henrei gikan mau kai kabalaja u Jona ulayele persya yo ublay bat ula petno nakmat jawlay haga jaka ba un lek shanineve henrei ulah hiar syatarsis bat nangta ulah hiar ru syajopa badanda ulah poi hangta ulah syong ya galeng
Bat ula shem ya kaling kaba lech ya Tarshish. Bat anda haba ula syong halor jong kaling. Kaktien ke jong belai ka yato yangi bau belai ula penmi ya kaler kaba jor haga duriau. Ka yong kaba krau haga duriau. Bada bagalawan kata ka yong. Kita kibaya don hagaling kilaya syapting barok-barok. Kita kibaya don hagaling kilaya kelumar kata kapon. Ka Bible ka itu yangi habangi pule ka kitab ka jau Jona ngan pen pule ya pi lenong banengkong dekot kabasan bat ban riu. Onda kumta kiriu ling. Kamot kinong penyat jong kata kaling kila syapting. Bat kila kerpat uwei baro halau belai. Bat kila bread no syaga duriau ya kimar ki bahakaleng. Kenang ban pensting yaka yalade. Henry ujona ulale iar syaga jaka bakam syapo jong kaleng. Bat ulatia bat ulayo tia lengai ro. Kumta urang baling ulawan hau bat ulaong hau memut ayu ko nong tia to khi to duai hau blai jong me yo le se ublai on kan mau yangi bangin om yap kata gade ga jingja ga bangi apule na ga Bible kat kata ka eryong ba ga bajor kat kata gajengki palo jonggale ujona uyotia lengai upet nak mat jong belai ulai hiar sajopa ulkiu halor jonggale usyong syaba kam syapo jonggale. Bat abdeng jong kata geryong gabajur baro kila ya kelumar baro kila ya syepting baro kila ya kendit henrei une marwei uyo tia hangta hapo jong galing ko ki para banget don bon na pedeng jompi lese kiba em gabakum kata kacing em. Kat kane kajing terim, kat kane kajing syarkai jong kapartai, kat kane kajing baman jong kapartai, kat kini ki eryong ki babe haga jing em kapaman lagasni, yo don na pedeng jong pi ki ba haga jing long mensem pidang yo tia lengai. Kasur kabala sawa hau jona hagabakum kata kapor kalong memut ayu ko nong tia baru belairo hagane gasngi wan ya kaban wat bat ban kersiu ya pi banong memut ayu kat kane kapop kat kane kajing baman kat kini ki ai barok ki bangi yoi ki baja hagane kapartai balai te ba medang yo tia lengai haga jing em kabakan jaman se lese pio tia haga jing snow ba jong gane kapartai lese pio tia haga jing laptop kapapi laptop persya ya ublai yoi ya ka jing em ka jong pi kombakalong nang tang aku ban pankan mau ya pi ya ki Kristan ki badon hakabalang halo di kaya kini ki Kristan ki badon hakabalang halo di kaya pat kiyo tia hakata kajing snow bet kajing snow biang hakata kajing snow dap kerhai hakata kajing snow mdon jing kerdu mdon jing duna mdon jing ruem namar kajing em kabasok kabasan namar jumat ya gino kajing penshitomben kumbamat ki Kristan hasmerna Henry ki Kristan halo di kayate ki emsok emsan bat namar kata kajing emsok emsan ki layo tia lengai hagajing kenoi jong kane kapertai larapi pule na kajing pen paulai kalenong kadkot kabakan riu kan nyau ngan pen pule kumta
naba palong kabasyusad, kriat ruem, shit ruem, ngan saprino ya pa nagajentor jonga, naba paong singap, ki Kristan halu dikaya kis ngau yalade kiong nga kabariubha bat kabapan manspa ngamdon jingkerdu ay ruem Henry pam tip ong ublay bapalong kabalanot kop palong kabajanjar sat palong kabaduk palong kabamala palong kabalengkot don na preng jompi kibas ngau lese bangabiang ngabiang namar ngalong Kristan ngalejiesen ngayakit ya bagi kam hagabalang ngayasyem menta hagi benta hagi baper ngabiang lese kawan kajing berkat api Henry kata gabapis ngau bapi biang hakmat jong belai kapau long kabalengkot kajing lanot kop bat kajing jandar sat kaap bat kapan Batay na marga takataw, wan ay, mapen yo tiasa, lanepen siya kanoy, hakita kijing sngaw kibakum kita. Nangta, kaway pat kabaar kabagyo ina kadikadikot, kabangalapan pule yapi, toki jod, me ubayot ya. Kabaar kabagyo ihang ne kalong, kine kikentin, toki jod, kini kikentin, jong kajing kersiu tia, kajing kersiu kabadon kamban kino kerke, balarapan selam kapor kalaban dir, bad om don porsyo, kan mau kade kajing em jonga bad jompi, kade kajing em kabatang sisin. Enam doni wero na pereng jompi kibalaban empat sajisin lane banjo ya kasin kabahar bapin yo ban empat hang ne apartai wei balalet kene kapor bapila penleno ai kai lane pila bakala lane pila bom setnyau kala let bom jukot hapdeng kene kajing yo tia hagajing em kabakan jaman se kajing kersiu tia agaba kerke badon kamban kendet ban kino kerke kalong tu ki joj me ubayot tia ki joj nagato kajing long ki joj nagato kajing sngaw bangabiang ki joj nagato kajing long kaba syub sahat belem kriat ruem shit ruem ki joj nagato ka jinglong namar ka bakum gato ka jinglong lada me aisa gato ka jinglong lada pi aisa gato ka jinglong ka jingjot ka bakendet kan sawan law dei namar ka takataw ka don ka jingkersiu tia lengba ka dekaktin ka jong belai ka bakersiu ya pi ki para banget habangi pule ya kasiti seginong rom kalenong gabakalai gadikot ngan pen pule ya pi gadikot gabakat wei bat kanar ka bible ka ongkom ne bat ya kane habangi itu ya kaya bamenta ladap biang gapor yangi banki joj nagabayot ya namar menta kajing penem ka kam hajan yangi ya kabaman bangi langit kamit kata galanang dirno sibon te kasngi kalajan namar kata tongin ya bretno ya kita kajing le jong kajing dom batungin king no ya ki atiar jong kajing syai kaya kaladap biang menta kalau deite kapor kakenta ya pi bapen ke jodno na kajing yo tia agabakan jaman se kan mau nong biang sejisin
Amdani weiro na pedeng jongi kiban sa hang ne hasla pertai. Lada haga ne ka jing ngiyo tia lengai haga jing kan oi jong ka pap padu soitan. Kabakot jong ka jing jongi kala banwan haga no kapor. Bada bagabakot kawan lap haga no kapor rengkat bad ka jing yo tia bad ka ne ka pertai kumno pi perkat ia ka jong ka bom jukot ka jong pi. Don weu samla baru tahu samlau deu samlau balalong Kristan. Hoj utau samla dale than gino ki kam kiba trim lane ki kam kiba syirkai dale than gino ki kam kiba sne. Wan sege jinge seng hateng Kiton ro ki por ki ba utau samla uya shimbenta ke jinga seng la kalong ha ga pule duai la kalong ha ki wei ki benta henrei ka bas ngau sen ei ban perkhat yo tau samla kalong bau tau samla usyu hon bet ha ga ta ka jingem ka bakum kata shuhon bet namar bangala along Kristan ngalet jeseng ngamle ya gino ki kam gibada sniutan kiba persya ya ka imlang ga salang ngaem ka jingem ka babha kibriu ki ya ro yang bangalong usamla babha usamla basmat bane jeseng henrei kabas ngau senei ban perkhat yo tau samla kalong bagita baro kiba ule hoi kilong kiba don kam henrei ka do anot jo pat ka jingai no belai ka do anot jo ka jingai no belai long usamla ubashirham long usamla ubashakri shirham yo belai nang ya kisngi bat kipor ka ja gawe ka por utau samla uyo pang bat anda ba utau samla uyo pang lalet ban ya penlong jing duai yo tau samla bat ong ko kon samla shua ban ya penlong jing duai ke ga ba pi kwa ban ong ban ya duai na ka benta jong pi baru tau samla wong menta ngadon ye gini ki para jonga ki badang red ipa im don sho don setang manga bat imei rengkat bat gini ki para ki badang red man kasngi ngahap ban lek syabri man kasngi ngahap ban lek trei lek ta ban pendap ban besar ban trei ban kta hayeng naga benta imei ban gini ki para ki badang red duai naga benta jonga ong tau samla bau belain pen kia yang bangan la ya kaban ban trei ban kta bangan la ya kaban lek shigejing seng bat kum ta ter la penlong ya kata kajing duai bat uta unong yaselak ula yaselak syuaban ya duai baru tahu unong yaselak ula yaselak badong kokon samla kawei kapa pidang duna kalong bapim syam patlap ai jaka yau jisu haga donot ke jongpi hot pila em ka jing em ka babha hot pila le ye ki ke babha henrei ka donot jompi pem syam pala ai lot yala de shau jisu peli yala ka donot ko samla ai yala ka jong ka jing em shau jisu baru jisu un tau thamai ya ka jing em jompi penlong usyakari penlong kon jo hadir nang tahu samla haba ula yo sneu kita ki kentin ula perkat ya la de ban ong saka eipat bangadang duna ngan le ayupat ngala syakri yo belai ka eipat kata ngam sneu la ban sneu tho ban ngam sneu la ban pediang utau samla usngau bakata ka jing em jo ka bau em baro si kata kala biang yo ula syak ken oi hangta henrei ka jing em jo syam palai ti lote yo jis shau jisu syam pala pediang yo jisu haga do not ka jo walada upersyang ya kaban le chika jia seng walada upersyang ban le ki babha henrei ka do not jo umpat yo mate ya ka jing em ka bathmai ban pediang yo jisu ka do not ula pen ya la ka jong ka do not ula sngodom
ulas ngau bitar banong balai ba undang beriu uan ban yeslok uan ban batai start yang ngalabiang ngam don ai show bad kabas ngau sunai kalong ba kata kamit hadin balaya penlong kata kajing duai utau samlau ngau bitar yalade namar ba usngau bala biang don jing dunasyo te ka ai kabala ja hadin nang ta hagata kamit lathia bad kabas ngau sunai ban perkat kalong banda la syai man step andala leit pet yo tau samla leit ban kersiu yo tau samla utau samla ula klat no bad don show koki para bangai bayi jonga kabangamot ban ong ya pi kalong ublei uyo iya ka do not jompi babi otia haga jing ya dei batu pi otia haga jing em bakan jaman sim ho haga jing long bakan jado ho haga bapau syabar lese haga jing syakri yo ublei biang lot nadong syadong henrei marwei halakat do not ke jompi pis ngauto bakat don ka jing sya kan oi bat ka jing yo tia ka bakan jaman sim kini ki kentien ki basyai kedar ka jing khot ka jong belai kalong ki no ki joj nakata ka jing yo tia ka bakan jaman sim kado ka bagan don ban pen sngau lengba ka de khot ka bangala pen syong nong rem kado ka bagan don ban pen sngau hapadeng jong phi kalong itoi kentien baka bible ka ong o kris on pen syai me ka bamot balada phi ki joj ukris un pensyaya me bat haba ong ukris un pensyaya me kamot ba ublei udon ka pelan ya ka jingem ka jompi ublei un yalam ya ka jingem jompi ublei un sabtin lanti ya ka jingem ka jompi pensa yo i ya ki bakrau ki ba ublei ule ha ka jingem ka jompi don na breng jompi le se piong ngate ngam snau thau kata ka jing syakri belai ngam snau thau kata ka jing long kristan ngate imat la syukut gumne ngate imat mpoi shano reken mau lada pila ki joj na kata ka jing long gabasya kenoi na ka jing yo thia ka jompi lada pila syem ya karai bat ka jing kot jing mot banong trai ngan bot ya me trai ngan syakri me ngan IT ala ka jing em syame ublei un pen syai ya pi ublei un yalam ya ka jing em jong pi namar ublei udon ka pelan udon ka jing temu ka bakrau na ka benta ka jing em ka jong pi iwei peiwei Jeremaya arbo khandai ka lenong ka dekhot ka bakat wei kala keren syai ya kata ublei wong ngadon ki jing mot ngadon ka pelan ngadon ki jing perkat ki bangga perkat naga benta jompi ka jing em jompi kam kot tanggat ne ka jing em jompi kam sakut hajo si hajo na banga ublei ngadon ka pelan ya ka jing em ka jompi pila ban long kilong kemi pila ban long kilong pa pila ban long ki samla shen rang gentei pila ban long ki hab ki ba ublei don ka pelan ya ka jing em ka jompi ka ba don kam ya pi kalong ki joj na ka ba yo thia syakri ublei haga jinglong dabar hem mensem syakriyo blai de ka jingkot jingmot syakriyo blai de ka jing ai tilot syakriyo blai de ka donot baro ublai on ya lam ya ka jing em jompi pinyo ite ya ka jing le pla ka jong blai bat pinong trai ngam jutep pleng ba ka jing em jong akalong ga dondor bat ga kordor kemat jome trai baro sikato ngasuyo thia lengai hagi jing kenoi jong gane ka partai usoi tan uan mantap matla ya ka jing mot jem berkat bat ngam sngoto rei nang nesha khamat ya rap yang atrai bangala ban em kat kum ka pelan jong me ngala ban em kat kum ka mon jong me namar ngatip te trai bangam syem lawan long breu she gane ka partai kalam ka jing tmo jong me medon ablai laga jong ka pelan ya ka jing em jonga ublain kerku ya pi bapin la ban ai ya la ka jong ka jing em show tong ini ya pendem namar kata haga jing doai bat syua bangan doai tong in sudam ki kli bat kabrib ki kmat wat nempet syanga wat nempet syano sudam ki kli jong pi jar jar
hagal jong ke jing duai kabrep ki kmat hang no bapidon ublayu ya pi ublayu tep ya pi daka kerteng ublayu ke jing jong pi kom bakalong ublayu ke jing jong pi ublayu ki pop jong pi ublayu na dong shadong ya ke jing ke jong pi haba bila yo ngau ya ke jing khot ke jong blai ba u khot shaka jing kendit benreu u khot shaka jing kendit na ke jing sha kan oi ha ke jing yo thia langai lara phi yo ngau ya ke jing khot ke jong blai pendam ya lade duai jar ha ka jaka ka ba pidon badong trai me yo ka jing jong akum bakalong me yo ka do no jong akum bakalong me trai ngalong kristan henrei ngajengai na me ngalong kristan henrei ka jing rahem mensem kam don hanga ngas ngau thu ya ka jing peja ngas ngau thu ya ka jing telot ngas ngau thu ka jing du bor bat kita baro ko trai ki don hanga ablay ka nikasngi ngakwa ban panbay thamay ala ka jing ban IT ala de shame shem yang atrai nga IT ala ka jong ka jing shame lengba ka de ka jing seng yalap ablay me keren yang lengba ka de ka jing seng yalap ablay me kta ya ka do no jonga bangala ban wan pai shame hang no bapidon lada pi kloi ban wan pai lada pi kloi ban panbay thamay ala ka jing Shua bangangan duai kat bapi dang dem kikli kum kadak bapi ong ba duai lem naga benta jonga pila ban syura kakti hang no na bapi don bat sa penhap no syura kakti banong terai ublen kerku ublen kerku ublen kerku ublen kerku ublen kerku ublen kerku hoi ublen kerku yepi ngin ya duai ngin ya syem mentalang baro ban ya duai lang hagen kapor pi ki balara elaki kti ki wairu ki bom shem lara duai na ka bentaya lade pla ya lagi pop au belai pla ya ka jing barok shigato kumno pila pla pan ma kamat jong belai ngin ye shem bentalang barok ngin dia duai lang tong ngin dia duai nyai ngu ya me ablai ko pa jong i ba benek napa me yo i biang ya ka jing ka jong i melaya lam yangi bangin la ya gabandon ablay hagene gabalang hangne hamal wa lakya melaya lam ya lau jong syakri baret jong me ablay haga jingyai lenti kabakam jingai hadu bangandawan boy kene gabalang hangne ban pen sngau ban ya lap ban khot leng baga kubor gaktian ka jong me ya kimen sim kibakordon kiba don keleng gi jaka kibala ban yos ngau ya kan gajeng sawa ablay bat ngai ngu ya me kopa namar ba mela tengkai kerpang ru ya ki kubor na kaktien jong me na kabanta ka de kasngi kidi ki seng ki bangi sei ya ka ban yo baro lai te lagi ji seng ablay ngadwai na kabanta kidi ki balara ya lagi kti meyo iya ki ablay komba kilong haga jinglong pop ka jinglong tinget haga jing telot haga jing duna haga jing du bor haga jing du mensir haga jing man peja haga jinglong ka jing ka bakenja mensir kilara ya lagi jong kikti ablay banong bangadon kam ya me ban kaang syame ablay daga donot bang bagi don kam ya me ka jing ka jongki ngaduai namar kata naga bentai wei kini ki balara ya legikti ya syam kerpang bati ablay ya rapro bagi kubor gaktien jome balapan ngau haga de kapo kinda yo jaka tepa haga donot joy wei naki ki balara ya lagi jong kikti kan mauro ya baro ki balayos ngau kada kajing sawah Sim jam ablay on yo jakaban tray kajing jam shem yang ikum de kabagilang kiji ya seng badang sabar haga jingalam berkacing peniat basta jam wan jingo ablay dalau jong sim baka kerteng kajing ablay